Kajing penjat ya ki do wa hakini ki sngi kala kenrai hado kata-kata ki babun ki riusim kabu ki le ya kini ki kam ban ber dawai bi hakiwa ban siat bom bat ban tong jar tang ban penhun ya kajing kwa jong ki klem perkhat pat ya kajing jot jong ki jing thau ba em hapo Kasnong Port Sim Southwest Khasi District kabadan marjan bat kasnong Port Kro kadon kawai kawa kabala tip kom ka Port Mula bat kani kasnong kayarle ban penne pensa ya ki do hakani kawa bat ka jumaham ya ki nong penjat makim dai ban le dusmon ya kani kawa Henry ki riusim kabu tang sumi katalang ki juhiar ban le dusmon ya kate kawa ki pasong marjan bat kate kawa bat kim juburam ya ki adong jong kate kasnong Menteri Jong Kasnong Port Sim uba Angel June Snaitang ulaong kumbalong menta kani kawa kadon kiksha ki thwei ki ba itenat kabala ban kreng ya ki nongwan jungo kai perthai baladala su ban penne pensa se ya ki do wa kata kan nang penyap mat su ya ki khmat ki nongwan jungo kai perthai ni la barbor ni la ju khang ya kani ka wa formula nadu na ka pelu di root hadu hang ni ha Sedat pulang lom ke bagi laju khang ya kan adu kipor mencua hanrai ngim jula lei namar ba ki bun ki ba nak ki we pat ki snong ki juwan ban penjot ya kenika wa ke jungi hanrai ha kenika ya por ke bamta lemba kini gelap tai kubor let se ki la ban tip ya kini ki jing adong jongi ke snong bat ni la pen krek ru ya kenika sanbut bangin lej ban Bo hang ti ha pelu di root nang ba kibriu kintip ya ka adong ba ni ka snong ni la deban penkrek nakamta kani kawa ha ka ba kum ki briu ki ba syong apok jong ni snong ha bi ni pech ya kani ka wa formula ni isnai palat namar ki jing let dusmon jong ki riu sim kobu nak pata penjot ya ki jing thau ba em apok jong kini ki wa ki ba ngi kum ka snong ni ismet ban pech namar ba abangi lej ban lej kai sekini ki wa ki jungi i ba ki dukha ki su yap namar ba ki riu dusmon ki wan berbi hagani kawa bat kum juru kabangi don ru ki jing thmu ban kentiu ya ka tourism hapo jong kani ka dong ka than jungi namar bangi don ya kani ka ksyat bangi ong ka ksyat Sachat hapon mula kabangi la penmi sistem haki lap sai kubor ya kenika jing tenat jong kenika wa bat kadon ru ya kemau siang ka jing jirong jong ka kalong kumba sanspa metar bat kadon ru ka ne ka thuai ba lok kalong kum ka swimming pool habai ya nujor bat ki we pat ki pung ki badan ha kini ki jaka ba ki brio ki lachna hanrei hakani ka jungi ka don pat kani ka natural swimming pool ka me mariang kala tengkai bat kala don ru ya kani ka thuai banji kalong ru kalat nakamta ki nongwan jungok kai pathai ba ki nyo ban wan khmi ya ki jing itnat bat ban wan sum pengat ha kani ka formula bat lada ki do khale lei ki don hapo jong kani ka wa kalong ka jing itnat chuchu nakamta jong kane ka dong bat ka than jungi te ngaru kum u rang ba snong jong ka snong ngam don ni ban ong hanrai tang kum gi ni ki jing penna na kaliang jungi ka snong ba la jia ba ngilap ya no ba le persya ya ka jing penjot ya kini ki wa nadu ka formula nadu pelu di root hadu start port langlom ban na ka pholonglom nadu formula chedu snong bat na kini ka wa pho istem ka ba kadon hasnong jungi ni lakhang persya bat ladalap ya kino ki balek persya ngin dan kuna katkum ka snong ka labu ya kini kador ka balong sanpho hajar na kamta ki ba penjot ya kini kawa di saya buram kum ki peran nyong snong barok ki ba sak marjan bangin ya buram ya kini kawa nang ba kanlong kawa ka bitenat nagi Kijing don jong kini ki dokha kiba ngiju la sumar bro sikata pej bahagi ki shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.